Ke Skul Jowai Presbyterian Higher Secondary School kala Pynkut no ya ke Jingrakhe Jubili Rupa ha Jubili Hall hinin kesngi. U Dr. W.R. Khaluki MP ke Rajya Sabha ulalong u kongsan ha kini kesngi Pynkut bad u MLA ke Jowai u ba wailat miki shela kum u simbot kongsan. Ha kini kesngi u kongsan bad u simbot kongsan kila play ya artli ki mau kerteng ban pensa kan mau ya kesngi Pynkut bad ke jing pentrei ya ki kamera kelas pertama. Lengba ke projek kepala penyo da u ba Khaluki. Haba ai jingkren ha kini kesngi u Dr. W.R. Khaluki ula penpau ya ke jing kublai bad u jing yaro halor ke jing job jong kini ke skul ban poi sha uni umau mer bad ban penlong kongsan ya ke pulia putih ha ke ban sandur ya ke lawe jong ke imlang sa alang. Kadai kesngi ban sa kan mau